Ka Malait na bynta ka Meghalaya Age Limited Recruitment 2023. Kyrteng ka post dei accountant, total post ka dei ar post, ka mut ban apply ka dei offline. Ka don pule, ki candidate ki dei kiba la dep ïa ka B.Com graduate ha ka finance bad accounting na kano kano ka recognized board lane university. Ka age limit haduh 35 snem ka rta, ka jingïoh ka long 22,100 shi bnai, bad ka selection process ka dei interview. Ka experience, ki candidate ki dei ban don 2 snem ka experience ha ka accountant. Donkam skill, donkam working experience kum ha ka accountant, donkam excellent knowledge jong ka accountant regulation bad procedure, kynthup ka general except accounting principle. Donkam experience ha ka accounting software kum ka office software package, MS Word, Excel, PPT bad kiwei kiwei. Kumno ban apply? Ki candidate ki lah ban apply lyngba ka prescribed application form. Ki applicant ki donkam ban phah ïa ka application form kumjuh bad ki relevant document sha ka Meghalaya Age Limited, Shalom Building, first floor, Lower Lochemer, Shillong, Meghalaya, India, lane phi lah ban phah lyngba u email. Ka tarik ba donkam, ka tarik sdang apply ka long 20 March 2023. Ka tarik last date ban apply ka dei 3 tarik April 2023. Khublei shibun.